Sesin pat ngai play pi paro kerteng ke badan portam ke jong jisu te hoot menen ngalale ikatu ke video ke ba ngapen tip shapi bangala pen mi ke umpniang mi nyuk ke basma ubi tamba ka kham tlot pat kindiat ken ban ni ketu ke baju pen mi te ketu ke ba kham sma ketu te ka kham khlan hi sim basma te plas ngo tho hi te henre don pat ki ba kwa ban ta tang men mit men sngi da ketu ka long hi don pat ki ba kwa ban ta be tang da ka ni ru ka mi nyu hi umde da ba ka mi hi ka ni ru ke kham rem hi kindiat te tamba kasma ubi bha pat ken te ka ni ru ka bes bha ngala pen kre ye ka ni ha ka rukom ka ba shimpor bha te ka bes bha ka ni ka umpniang sma ubi te ngale be tang ki bilor ki beret te ka de bet arspa arpo te ka de bet kum kutuka umpniang ayu ka umpniang penjak tha tamba ka ni te kam de re ka ba penjak tha ka ya rap lang yu nyu ka ya rap lang ka met ka phat ka ya rap sinus ai te ka ni pat ka umpniang sma ubi ka pangala ai kerteng ka ni ka de bet thik tang yu nyu hi ka nom ya de re ki bai pat te nga yai le hi kum ni man ka sngi khnang ba ki bom pat tip ki ne tip te na ki dukan ki jongi phila ban yo ka umpniang penjak nyu le ka umpniang mi nyu te uhena penjak nyu le upawdar yong te kasabon sai khmat ka best ka phila ban sai khmat man la ka sngi tamba ka dur jong phi ka nom sti te ngi pen mi ki sunscreen ru ki best te ngi pen mi nang le kum ta hi ka dawai pangmat ka dawai penjak tha te ngi pen mi ka ni ka best oil ka ba lada phi la tam uhena pen kle da ka to lane lada phi thiet ka umpniang mi nyu na po mat pran ka to ka balai spa ka bon e ka sbo lane ka bon e ka sbo jong ka umpniang nyu le ha ja ka pen shim byang da ka umpniang nyu le phi la shim na da to ka best oil phi la khle kum to kum bang pen i ha video ka to kor kum le te ya ka to ka video ka ban khle rongan ye le ban pen mi man ka sngi na mar ba ka ja no phinom yo i pen ya jinjar kum no ban khle te ban phone thane nga ru nga bon kam nga ha puli bible hap duai hap chakri utrai te nga ni le ban upload iki ju ki videos nang balai ba pen suk ba pen nom kali yang akong ban le kum no ban ta kum no ti ki balai yu i na po videos phim dan kam shu hi ba pen kali yang kum no ban ta ti ki bata o hena le se phi ta bat powder yong phi tlat plat usnyo phim pat ye dai re ka jing hap snyo phi penan kam ba powder pen sange jing hap te don pat kini ki ba jur pala ka jing hap ki penan kam tang u powder te kam ya dai re tang kataru te phi hap le u powder pen sange jing hap bat u powder yong khindiat bo hena te dadi pat kini ki ba long kum ta phila ban message nga ba tai kham ha po whatsapp how new number jongi pra arsan pra not ar new ar new saw te dadi ki bala sngo tho pat chule be kum to da phim pat sngo tho se message bi nga ha whatsapp sen ni ki tu ki da wai ong kong le kum no te ki bom pat sngo tho phikli biang tang banga te yala ding la ya rap ha kan ka jing hap nyu na ka shi 1000 tali men ta u ha bi saw pho tali ai ko to ha ka shi ayu ha ka shi te yo te katang ngam pat khuslai na mana ka 1000 la hap stang saw pho tali ngam khuslai re te ki ba bun ki ba ya dei te kamut shi te yo la hap ka stang ar pho tali te kamut data umpnyang usaj hap usnyu tang ba usaj mi pat shi bon te tang ba ude banang duna kai na ka baju hap de kin man chu hap shi hap bet klem duna de ban duna be na ka ba phi chu hap la da phi chu hap shi 1000 tali da hap stang san pho tali phim de ban khuslai than te nang tu la nang duna ti usnyu jungi udon kam jing bam ben te on da philar ben bha penan kam stang hi sin tiu ru kala biang nai e bet kum to ba hap pen san pat te namar ba ka kli ka don kam vitamins bet te tu ble ka jing suk nyu ban kur phui phi ya roi trai